khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection, and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukazhukundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688999811, 8012553412, 7373079060. U samla Khasi uba dang pule doktor ha Regional Institute of Medical Science ha Imphal, Manipur, u samla Melajit Wanlah, u la ïathuh ba ka jingïakhih mynta ha Manipur ka dang jur bha. Haba ïakren lyngba ka telephone, une u samla uba dei na ka shnong Umñiuh Tamar na ka thaiñ Pynursla, u la ïathuh ba wat hajan ka jaka sah jong ki ruh, ka ding ka la klang bad ka ïing mane ka la shah pynjot pynpra. Bad kumba ka long mynta hi, kam pat long shngaiñ, bad katkum ka jingïathuh une u samla, u la ong ba kumba ka long mynta ki sah ha ka umdum namar ka jingshah khang ka internet. Hello, Bah. Oi, oi, Bah. Long mynta phi dang don hapoh Manipur? Hoi, nga don ha Manipur, nga don ha hostel mynta. Phi lah ban ïathuh ïa ngi kumno ka jia ka long shatu mynta mo? Mynta te ka situation nga i, la i ma hi kan. Hoi. Ïa kaba mynta ne hapoh campus jong ngi te kam pat lei lei kan. Hoi, hoi. Kaba shabar te nga i mynne tang kane ka ïing mane ne ha road campus jong ngi ruh la shah thang. Hoi. Mynta. Te shabar shi lem tip namar ngi ka news kum ïa i namar internet la shah khang. Hoi. Mut ïa la i era, ngim tip i era ngi le. Ka news ruh. Te kitu ki para ba ïasah bad phi hangtu dei. Ki phi don katno ngut ki Khasi hangtu? Ki Khasi ïa ka exact number ngam tip re, hynrei ngi ïa bun hi Bah. Oh, em ha ka jaka ba phi ïasah ma phi te? Oh, hapoh hostel ki ïa bun? Hapoh hostel ngi ïa bun hoi. Namar ngi don ka boys hostel ngi don saw tylli ka UG. Oh. Te tang hapoh UG ruh trai da ki phew hi, shynrang. Ki Khasi? Yes, oh, tang ki shynrang, ki kynthei ruh ki ïa bun hi shatai. Hoi, hoi, hoi. Te mynta kitu dei ki, phi ïa don shi jaka ne, phi don la ka jong ka jong ne? Ngi ïa don shi jaka. Hoi. Te long la ki jong ki hostel kan? Long haduh mynta mut kam pat don kano kano ka jingpynkynriah jaka sah ïa phi? Em, ïa kaba mynta em ngam ïohi re, te ba nga i ki la pynkhlaiñ hi ki security kumto. Nga i dang mynne janmiet e kine ki security la kham bun de shane sha campus e jong ngi kumto. Hoi, hoi. Te ka don em ka jingtieng hangto ha jaka sah jong phi? Ïa phi sha. Ka jingtieng kan don beit hi nga tharai. Kaba long ïa mynne. Ïa mynne long ïa kren kai uta u paralok Manipur jong nga. Oh. Ong ba long ki ïa target para ma ki hi te, long ïa ngi te um da dei than ruh kata. Ïa kata, ïa kaba mynta ka kata. Hoi, hoi. Ïa target para ma ki hi kumto ki Meitei ki tribal. Te mynne ba nga don sha ward kumto, te wan kren ki ong ïa nga don ha ward kumto. Te ong ba ïa pynsah lang ïa ki junior jong u ha ward kumto namar u ong ïa shu kumno kumno ki wan poi sha hostel te kumto, ïa wan wad lang ïa kine ki Kuki ki ei kan, ki tribal kumto. Te nga ong ngam don night duty re mynta, nga la don mynnin. Long ka don kata ka jingïakhynra mo imat ha jaka trei, jaka ïu ruh? Em, ïa mynta ym pat don re. Hapoh hostel jong ngi ïa mynta ym pat don re. Oh, hoi, hoi. Te kane ka sorkar Meghalaya dei. Ka ong ba kan pynkynriah noh, kan leit shaw noh ïa ki briew jong ka baroh khoit kiba don hapoh Manipur. Te phi la ïoh khubor eh shaphang kata? Ngam ïoh khubor eh namar internet um don de ngi. Acha, acha. Te phi ha ka jingmut jong phi kumno, phi sngew ban wan phai noh shane ne phin dang sah shuwa shatu ne? Ïa kaba mynta namar nga nga dei intern. Hoi. Long nga lei nga hap leit trei beit hi da long kumno kumno ruh kan. Hoi, hoi. Ïa ki student te ngam tip re. Kita ki lah ban ïa peit lada ka situation ka long kham worse te nga ruh ngan wan hi. Hoi, hoi. Hoi. Te hynrei ïa ki student te ïa mynta ngam tip re. Long la ka jong ka jingpyrkhat mo. Long ïa mynta te nga nga dang leit trei beit hi shuwa hynrei namar pat don ka jingpynthut ïa ngi te ïa kaba mynta. Hoi, hoi, hoi. Phi la ïoh phone eh na kine ki ïoh na ki bor sorkar jong ka Meghalaya? Em, em, ngim pat ïoh eh re. pat ïoh ei re. Napoh Manipur. Ngam pat ïoh ei re, ïa ngam tip ïa kiwei paralok jong nga kan. Hooid, hooid. Te mut kumba ka long mynta phi don jingtieng jingsngewsih em ban sah shatu ha ka jingsngew jong phi? Tieng hi, namar ban ong ban shabar lei ym long hi re ban ïa, namar don curfew. Hooid, hooid. Long ïa ha campus te mynta ngi ïa hi long shu leit trei tang kumtu hospital. Shu leit ward, shu wan noh kamra, tang kumta hi ka jingim namar ym pat don hi kan. Namar ka dang sdang jur dang mynnin de, namar nga don night duty mynnin. Hooid. Te dang mynnin hi, mynnin mynmiet hi, namar ka dang ka internet ruh ki dang khang mynnin mynmiet hi, te ki la text ha group ban ong alert kumtu te namar kin wan bun bha ki patient. Hooid, hooid. Hooid, te ïa mynta lei nga sngew ki ong baroh sngi ka don mynta ka sngi ba don emergency lei mut ïa bun kam haduh katta katta kan. Hooid, hooid. Te na ïing eh jong phi ki la ïa phone eh phi ki ïa pat kumno ki ba hi? Ïa call ba i mei te nga call hi mynne ruh. Te i mei ruh namar ïa dang safe kumta te pat ong eh hi re.